Menta ka arpau artarik nai wing arja arpau lai, ka Khasi Students Union, kalawa alama hagaleng kanong ba Shillong, shibenta ban pen kan mawi ka jing dap Snem ka jing Shah Siat yap, ki Khasi ha Mukhroh, Western Hills District. Kaseng kalawa bana ban pen kan mawi ka jing Shah Siat ben ki Khasi, ha ki pulit Assam, ha ka basan ngut ki brio ki laklat, nalor uwe upulit ap klau ka Assam, men syam Snem. Henry ki bana balawa ka KSU hamar Pyrshah ka Secretariat, kila Shah Weng no ha ki pulit.